Hagani ka por ka bamenta nga kwa ban kren yagani ka subject. Ka jing kren hapadeng ujisu bat Nicodemus. Pila ban shem yagani ka jing kren ka dei hau Johannes kalnong balai ka khot man kong tartar. Ka Babel ki atho ingi ka ongkum ni tela don ubriu ubana ki parisi ubakerteng Nicodemus unong sunchar jong ki jiu. Ka bamot hang ni ba Nicodemus udei uparisi ba umdei tang uparisi udei ru unong sunchar jong ki jiu. Ka bamot udei urang ba jong ki parisi. Kaya ka baja. Kababal kita uni ulawan hau jisu men miet bolo ang hau kono hikai ngatip memelong nong hikai bolawan no blay namar omdan ubala ban le kini ki kamba ya ka bamem le lemda ublay ulong ringkat batu ka basu pelang ni kalong ba Nicodemus uwan ha ka por men miet cha ka yeng ka jong jisu ka jingkali kalong balay bo uwan ban ya kendo yu jisu ha ka por men miet pin kan mau tu ka por ba la nyau ben yu jisu da ki parsi baru jisu ru ukran be da ka ba ba da ka ba khor yaki parisi baru ong bai pi ki barsap baru keren dak ketien ka bam snow tenat bagi parisi bagi osngo ya kata oh ka skor jung ki kala dat bakala pen bitar ki kala pen ingkong ki hado kata henry haba u Nicodemus wan ha ka yeng ga jung jisu klam ong yu Nicodemus meu barsap wan shisha ha ka pormen miet baru jisu u klam pen rem ruem ya Nicodemus namar shisha kalong kaba pelah do kata-kata ba uparisi unwan haga yeng ke jong jisu namar ladawan ka por men sngi nganget ba uba Nicodemus unsa syaitan haga dorbar ban sa syasnia ban sa syakli jingkeli lese ula ban ru ya kane ka position naga kerdan parisi naga kerdan nong yalam jongki parisi namar bahaga do ka por bakadon sisa kata ka contention lane kadon kata ka jingya pening hapadeng ujisu bat gini ki reuniam lagi reuniam kitip bau no ulet chau jisu taga bamot ulakot badeng ta bau Nicodemus ulet ya ka por min miet nganget ki parisi ki wi gila yo thialet bau ulet par jar sekayeng ke jong trai bar kwa mano bani ukwa be mau marway bat jisu para marway ban ya kendo bakata kalong ke jingkeli ya ne ka sngi ke bamenta hatu fikwa na me ya kendo marmet bar utrai ha ka bamdan batip mano hakabam dan mano ro ban wan hapdeng jong pi ban pentut ya kata ke jing kren ngasunat kene ke jing kren ka balong marmet face to face ka balong marway Nicodemus bat ujisu bangas ngau ba Nicodemus usngau lai lot habam dan ki weipat ki baye yang lang hajan ne ki bay sngap lang ya kata ke jing kren hapdeng jong u bat ujisu tadeng ta anda haba uni uparisi urang ba jong ki parisi unong sanchar jong ki jiu parsi di reuniam wan men kendo yau jisu but ulet akapor jan miet but ukrani kin wong ba namar umdan ubala ban le gini ki kamba ikama melale lamda ublay ulong rekat badu ka bemut uyui bahau jisu udan ublay namar baula ju asngo sipang jisu le senen kong but habuli asngo ukwa wat jing tip shisha utau jisu ubakumno but habaula le sena kendong narut ulalik pet ya ke ka bau jisu ule ne ke ka bau hikai ka kta ka donut ke jong ka pelengok ru ya Nicodemus uyui bagi ksut gi pat habau jisu hukum ui bagi mamatla habaki don ya ke jingpang utrai pun kia bat babon ke bakum tau ya asngau ru ya tu briu ubadon ka jingpang ka ba lai pu prasnem gidan ki jingpang ke ba lakhat arsnem ka to ka briu ko pang misnam babon kum kita ki habulu yo snow gini ki baroh kala penlengok yu kala pensyayong yu but udan ya kini ke jing snow ba une ujisu imat shisha udai na ublay udan shisha imat hau ta deng ta wan men keli gini ke jing keli namaru ong kono hikai ngatip melong no hikai bolo wan no ublay ong ngatip bamelawan na ublay ong namar omdan ubala benle igini ki kamba ikaba memele lemda ublay ulong rengkat batu wang empat jui mano ro belale gini ki kamba kat ini ki kamba kama mele ngampat jui bangatip bamelong na ublay udan bat me wan menyakran baru jisu ban keli gini ki jingkeli gini ki baroh andrai ka bas snotenat aga ktin jublay baru jisu uklem yakran ruem shapang kita ki kamba gi jong ne shapang kita ki ule andrai Ukran by direct ya Nicodemus ong kumni kat khot ka balai jisu le thu bu lo ong u shisha shang ong hame lam dala kha pa di ubriu umla ban yu ya ka hima ublai jisu ong ni kintien lam da shisha nga ong hame lam dala kha pa yu ubriu
unam la ban yo I ya ka hima ga jong blai u Jisu ukren ya ka kambah jong ki kambah bagata ga dei ka jingka arsin hoi ka kambah ki don ki kambah ika ba u Jisu le ya ka ba open emwat yo bayap ro re kita hakmat u Jisu kam da dei ka kambah jong ki kambah re ka kambah jong ki kambah ga ba kraw ga dei ba u breu u dei ban yo ya ka jingka arsin u breu u dei ban yo ya ka jing pen em bagatahi ka dei ka kambah ka ba kraw tam ya ka ba uta u breu u yo pediang Bau Jisu ong kum ni lem dala khapat ya phi ba Nicodemus. Phinom la ban I khima ga jong play. Phinom la da lei ru lem dala khapat ya phi. Ka bamut Nicodemus medang don ha ka sinrong pleng. Mem tibi ai ka shabar ka long kum no don kam ba ha man pat no ka ta ba ha ban mi no nang ta. Le se ha ka wai pat ka banga ai nuksa. U khlung ba don ha ka khpo jong ka kmi. U ha ban mi na ka ta ka khpo ban I ba ka perthai ka long kum no. Andala daypor, andala biang, kata ka jingdap benai. Ngasong ni kapor, bau Jisu ong Nicodemus meladap benai. Meladap kenai benai. Haga kpo jong ni kaperthai. Kala day me ban mino nang ta, kenang ba menyo I ya ka hima ga jong blai. Kani kaperthai ka ba me medon menta, kani kaperthai ka ba dum. Kadon medon haga kpo jong ka jingdum, medon haga kpo jong ka niam, medon haga kpo jong ka jingbom sungulto, haga jingka dum jong ni kaperthai. Medei u parsi naki parsi meladei sha utau nong yalam meladei nong senchar rei mem ito ikeke namar menang im haga jingdum lese melapulero ikktien melapulero ikjing tho baro han rei mem shampang banga ngadei we mekot inga unong hikai ngam dei unong hikai haga jing sha nga ngadei u Messiah ngadei u Chris u belasle jong blai ngadei utaken ya ka bau blai uladap ya tho lupa haki tasmen ka berem dagi nong ya tho lupa ki babon mewan mem itu ya nga banga ngadei uta mem itu se badai yang ta ladam kano ya me ladam lami no nang ka jingdum men itu ya nga banga ngadei we namar menta menang don ka khpo jong ka perthai menang don ka khpo jong ka ni ka niam menang don ka khpo jong ni ka jingat berem ga jong me mem itu da lele ru ya nga ngadei we ta don kam ban kano me ha ban mi na ka ta ka khpo ba menu I ka hima ga jong blai ba menu I ka hima ga jong blai namar ondala kha yu breu ondala mi na ka khpo jong ka kemi ka don ka jing lai lot bulami na ka ta ka bodom sha ka ba shai baru trai wang Nicodemus don kam ya me ba memen kala ka bamot me don kam men kala ka bamot kamu mem dei shuban yat da ka theology ka jong me na ka ta ka ji kai niam ka jong me na ka ta ki ai ka ba me medon kam men kala ka bamot me ha ban bret no ita ki jingmot ka barem ka jong me ya ka men yo ya ka jingmot ka ba thmai ya ka bangan ai ha me ka ne ka sngi rei wala kata Nicodemus ongam so ya kata wong kum no Nicodemus ong kum no la ban kha yu brio ha ba ula temen ula ban sut pat sa ka khpo ka kemi ju ba ban kha yu wong Jisu be kan biet na kum no la ban kha yu brio nga ngala temen ngala se ban rung biang sa ka khpo jong ka kemi ka jong bangan rung sa ta ka khpo ban pun biang nga ban kha nga kata ka long illogical ne ka long ka jingkran biet me kran ya ka e ka tang ngam so tho ngam shampang u Jisu Ukraine ka bagin jaman sim kat ba uni u riu niam Ukraine ka bagin jado kamu ka don ka jia per u Jisu bagin jaman sim u riu niam u bagin jado kadai kata ka bawan ra ya ka jing bam ya sungu tu ado gini kisngi ki bamenta u riu niam sungu tu ya u riu blai u batai ke ba uni ngangai usa be ka jing dum bagadai kata lada u breu udang dan hagan niam onam sungu tu ya ga ka ba ka ktien ka jong blai ka hikai Nicodemus di riu niam sung tho ya ka bau trai Ukraine mar ka bau trai Ukraine ha ka ki bakin jaman sim Ukraine ha ki kin ja ka bari ya ka ba ka khamat bakin jado ka mala ban sung tho ka jabeng ka bakin jabreu ka nam la ban pai phang ka dai ta uman sim jong blai hapo jong ta ubreu ula ban sung tho ya ka ki bakin jaman sim ta dai ta Jisu Ukraine ya ka ta ka bakin jaman sim how ni obakan jado uni pai phangi ai ram unang muddor bo Jisu kran be je Jisu ai biang yang ne chi kai wong kum no wong Jisu lai thu shisha shang ong hamelam dala kha yu breu naka manau man sim la ban let apo kahima ublai shisha ong hame wong Jisu lam dala kha yu breu naka manau man sim la ban let ha kahima ublai lam dala khapat ya me nangkong wong lam da me mi no shwa na ka ne ka badum la da me mi no shwa na ka khpo jong ne ka perthai
lem da memi iswa nang ta lam la khaya me menomi kan ka perthai ka bathmai ka hima ka jong blai ba man tau kran lem da la kha pa dia me na ka manau man sim menom la ban rung ha ka hima ka jong blai ban lech ha ka hima ka jong blai da lele ru mem la ban lech ha po ka hima ublai le se la me la shukala ka bamut me la shio ya ka hima Henry ban rung ha ka hima medon kam ban khai me na ka manau man sim tadeng ta kwa ban fi ka ni ka sngi man ta la fi la kala ka bamut ka don kam ya pipat ban kha na ka khtin ka jong blai ba ka khtin jong blai ka de ban kha na ka ka de ka khtin ka jong blai ba bule ka khtin ka jong blai ka ang bo tau brio bala kla ka mot u ha ban lech sha ka ka jing pen baptis u brio u bala yo ya ka jing pen u brio u bala kla ka bomot nga kwa ba nong fi la dau la kla ka bomot shisha la dau la mi no na ka khpo jong ne ka perthai na da ka khpo ka ba janyam ka jong ka don kam bo ha ban snap ya ka khtin ka jong blai ba ka de ka khtin ka jong blai ka pen kha pat ya na ka ka de ka khtin ka jong blai ka ka batai kum no ka khtin ka jong blai ka batai bu brio anda ka khtin jong blai ka kran chang kwa ban sa isien ka khtin ka jong blai ka hikai bu brio anda la khai anda la kala ka mot ka don kam ban lech sha ka ka jing pen baptis thang mo brio ha ban kala mot shua second part u ha ban lech sha ka ka jing pen baptis ka ta ka dei ka jing pen baptis jong ka jing pen ngam ha ka kumba ka khtin ka jong blai ka hikai ha bo brio la yo ya ka jing kala ka mot anda la kha dan kami upat ban khas na ka ban ngech ha ka khtin ka batai ka khtin ka hikai u jisu wang khilet ka perthai ban yalap ya ka gospel ha ki ban riu baroh bu tau banget wa ban ngech shua wa ban kala ka mot shua bat en yo pen baptis an pen henry uta ubam ngech an pen rem ya ong ka khtin ka jong jisu tu jisu kren ya kata wang hab kala ka bomot shwa tadeng ta kwa banong ifi nga khot ifi ha ka ne ka sngi sha ka jing kala ka bomot ka jing kala ka mot nai shong sa ka ne ka perthai nai shong sa ka ne ka badum mar ka perthai ka te ka khom ya fi ka perthai ka penlang ai fi la dau khulung shong sa ha ka khpo je ka kemi ngatikna be ba un sayap mar la dari ka pori uban kha u ngam tre mi na ka ne ka khpo u shong sa ka ta ka khpo ka jaklia jong ka ta ka khpo kan rung ka sintur ka jong un ba mi ka ta ka jaklia bat ka ta ka jaklia kan peniap ya tau khulung ha ka khpo tadeng ta kwa banong ifi la da fi shong sa ka ne ka perthai la fi shong sa ka ne ka jingdom la fi shong sa ka perthai ka bate ka khom ya fi ka pop jong ne ka perthai kan lap ya fi pindi ya ka ne ka pop pin ba mi ka ne ka pop ba ka ne ka pop kan peniap ya fi ka bai nong ka pop ka ne ka jingyap ka babel kong ka pop jong me kan lap ya me la da me mi no wut te kan lap ka pop ya me la da phim ka la ka ba mut no wut ta ka mut ka pop kan lap ya fi ba kan le yu ka pop ka bai nong ka pop hi ka de ka jingyap kan lap ya fi ba ka jingyap de ka jingyap bu kan jadok ka jingyap ka ba kan jaman sim ka jingyap ka ba ar ka mangala kren ka ki wiki episode ka jingyap ka ba ar ka jingyap ka ba bret snen yu tau brio sya ka ta ka pung gading ka jingyap ka ba shirkai tadeng ta shwaban poi ka jiap ka kwa blong ifi kala ka mot mi no na ka ne ka jinkai perthai mi no na ka jingte jong ka ne ka perthai mi no na ka rukom jong ka perthai pidan ka perthai tamba pimdai jong ka perthai kan mau kata phiaban mi no na ka perthai ba apa mi no na ka perthai ka ngo no e ka ktien ka jong blai ka ngo no e na ka ktien ka jong blai philami ka bomot phila kala ka bomot apa philami ka bot phila anget tadeng ta mentapat ka don kam ya fi ban yo ya ka jing kapat na ka ktien ka jong blai ba ka ktien ka jong blai ka jing kapat na ktien jong blai ka bomot ka ka phin le mentapat fi hap le ka kum ka ktien ka jong blai ka jing pen baptis da ka ba do men sim ba khoi ban kapat na ka ba do men sim ba khoi ban kwa ba nong fi ka ktien jong blai ka de ka ding ka ktien jong blai ka de ka bat kum taru phin yo ya ka ta da men sim ba khoi jong blai kadai kata simple ka long bai hab kala ka mot dal akala pihak ban yat bat kat kum ktien jong blai ka hikai pihak ban lech ka ka jing pen baptis hab ngam ya fi kum bala pen ngam yo jisu pihak ban lech ka namar ka jing pen ngam ka kren ya ka jing lech on tap ban tap no yo tau brio barem jong fi para lech tap yo brio mla ban tap tang ka kli ne mla ban tap tang ka kejat hab tap baroh shirenyeng ban tap no yo tau brio barem
ya kata ke bopot ya kata ke mensyua ya kata ki berim ban tep no ha ka baka tien jumblai ka ong na rom la nong ban riu de khot balai bala tep no ingi lembar ukres tien jumblai ka an puli ni ka por ka ong kum ni phim ju tip bakat ki banangi ya ki bela yo pen baptis yo Kris Jesu la pen baptis ken yangi ha kata ke jingyap jong namar kata ken la tep lam yangi bat da ke jing pen baptis kata ke jingyap jong bakat kumbala pen mipat yu Kris na kibayap da ka buram ke jong khpa kumta ngiru nginya ya ha ke jing pen thamai ke jing im ka Bible ka kren ba kumu Jesu yap ha ka ding pna wai ti no ela ka men sim ka dai ngi ka sngi ke jing kala ka bomot ngi la yap no na ki ba men shwa na ki barim na ki ba kenja do ba kenja perthai ngi la yap banda ba ngi la yap tadeng ta hap tep yang i ken kum la tep yu Jesus Christ kum ta la tep yang i ru ken ha kata ka jing pen baptis ka Bible ka ong kum bo Chris si shaula mi pat na kata ka jing tep bangin mi pat na kata ka bayap da ka buram ka jong ukpa kum ta ngiru nginya ya ha ka jing pen thamai jong ka jing im tadeng ta onda ha bo breu ula kala ka bomot ula chaka ka jing pen baptis badai hang ta kumbo Chris ulayap kum bala tep yau kum ta ula mi pat kum tar ubre onda ha bala yap na ka perthai la tep yau baru mi pat ha ga jing pen thamai jong ga jing maka babal ka ong ka ne ka wai kum ta la da wei ru udan ha Chris ulong ujing tha u bathamai ki barem ki la do no kum ta wei udan ha Chris la da la pen baptis yu ha Chris ha ka ta ga jing yap ka jing tep ga jing mi pat ka jong u kum ta ken kata ka barem ka la do no hakmi ujalong ujing tha u bathamai Jesu wang lada msim la kapat efi na kektien msim la kapat efi kat kum kektien ma kektien ka hikai hap kala ka bomot kektien ka hikai hap lech ka ke jing pen baptis talda ngimle ya kata ka bomot hi nginom la ban lech hapo ka hima ka jong blai bat ban snau tho ya kektien don kam yu men sim jong blai bangin yo ya kata ka jing kapat daga bat kum ju da umen sim kamut ngi haban yo ka kektien ka jong blai ngi haban yo ru ya umen sim ba kho jong blai la dangim dan yo men sim ba kho jong blai ngi nam la ban so thu ya kektien ka jong blai tadeng ta yo ne suang bon pen baptis fi da ka ding ba umen sim ka ding ru ka de kektien ka jong blai fi dan ni kektien ka jong blai fi dan ni ka ding Jeremiah ka ong lar pulai ka khot ka bar pho khandai ka ong hatu kektien jong blai kam long mo kum ka ding ni ko muternam hatu kektien ka jong blai kam long mo kum ka ding shisha la pen baptis ngi da kektien ka jong blai ka balong ka ding bala pen baptis ngi ru da umen sim jong blai wo pen sung thu ngi ka kektien hallelujah badeng ta kwa ban ong ye pia ka ni ka sngi ka bamta la da fi dang don ka perthai ka la ka bamot lech ka ka jing pen baptis ban ngai bo trai ai fi umen sim ba kho ya ka jing im ka jong fi umen sim ba kho unang hikai fi ka ni ka kektien umen sim ba kho unang yalam fi ka kum ka ni ka kektien umen sim ba kho pendan kam ya phiru ka kum ka ni ka kektien ya ka bo blai la a yangi bar ngai da fi la yo ka jing kala ka mot ya ka kektien ka jong blai ya ka jing pen baptis ba fi yo ro kum jo ya umen sim ba kho kum ta fi la ban lech ha po ka hima ka jong blai lamda kum ta ka babal ka ong fi sa shabar ho ngi don kam ban kala ka bamot lamda kum ta ngim la ban lech ha po ka hima ka jong blai lamda ngi lech lamba ka lamda ngi yo pediang yo men sim ba kho Jesu ong kata ulech ka wa Jordan ba wong Jesu ong la fi puli kata no Matius no balai ka khot ka khat lai ter ter do ka khat nyo ba anda ba Jesu la wan Galilea la ong hau Yohanes ben baptis ya nga hadu bu Yohanes ong kumno me ben baptis mga ya me de ma me ken Jesu ben baptis ya nga Jesu ong to sya menta ka ba de yangi ong ban pendap ya ka hok baroh kalong ka ba de yangi ka ba bon ha kata ka por ki don ha kata ka wa si bon kita ki breu ki ba don ha kata ka jialap ki Yohanes kata ka ben baptis but kilewan man snap ya kata bat haba kilawan mas nga Jesu wan hangta buong kalong ka badai yangi wong kam dai tang nga wong kalong badai yangi ban pendap ya ka hok baroh ka bamot ka jing pen baptis ka dai ru ka jing pendap ya ka hok baroh tadeng ta la fi kwa ban wan sya kata ka jing pendap ya ka hok pihak ban lech lang ba ka ka jing pen baptis anda haba la pen baptis Jesu la play ka baneng ong ketin ka jong blai mesti ma khoi dawan her kum ka paro hau Jesu bat ka babel ke thu niu long khon janga ubang it yo bangas ngob ha
Ukpada beneng ru udah sngop ha ya kata. Pakade ha jing pen baptis khun udan ha ka men sim bakot kum kaparo udah wan her ha khun baru ukpada beneng ru udah keren udah pen scam kan ya kata ka jing long khun ka jong u kamut blay kupa u blay khun u Jesus Christ ba blay men sim bakot kia dan lang ya ka bala saki mdei tang deki breu ndai ke bala saki ru da ka beneng bada u blay bat ki angel ki jong trai ba file e kani mdei tang ma pi saki mdei tang ki breu ka beneng bar ka wai kan saki bagin yo ban tho e ka kerteng ke jong fi ha ka kitab jong ka jim na ma ba ka wai ka men sim ka yo e ka jing ka la ka mamot ka nang ka jing kemen ha beneng ba ngai ka kwa ban fi ka ni ka sngi ba ban pen kemen ni ka beneng le fi ka kum ka tin ka jong play ka la ka mot le jong ka jing baptist ngai u trai un pen ai fi men sim ko wan ai ka jing ai ka jong men sim kanang ba fin la ba nang ta shakmat ban shakri oblay da ki jing ai ki jong men sim bakoi oblay per sle fi in the dwai ka ni ka por kila na kran ni ka subject ka jrong kwa ban kran tang kat ni ka ni ka por ban ngai bu oblay na kar khu shi sho ka jing em ka jong fi ngai try pun shai fi ngai bu try fi kai fi to ai ba fin nom long tang kita ki no sngowi ka tien ri to ai ba fin long ro ki nong le ka tien lemda kumta ka bible ka ong pi shukor no yaladi ini dwai try ngai ngo email ni ka tien ka ban pen sngo hangi ka tien ka ba shisha kakhtien ka jome ka bam jukala kakhtien ka bawan name kakhtien ka bala pensle kakhtien ka bala persat men sim do men sim bakot ka ba hikai yangi ka ba penbet yangi ka ba sneng yangi kakhtien ka jome ko try ka ba penmlien yangi syakata ka hok khnang ba ubriu jong blay un yo long jana ha ka ta ki jingle ba baro try la ngim yat ka kum kakhtien ka jome ka mot nginom long ki ba jana lano lanoro bala ngim ko ngo yo kakhtien ka jome ko try ngile persat yo men sim bakot kamu ngi insult yo men sim bakot ngile persat yo men sim bakot ngi kren ben yo men sim bakot la ngim ko ngo yo kakhtien kadai be ka jingkran ben yo men sim bakot try ngadwai bagini ki khon ki jome ha ka ni ka por kin ko ngo ya ka ktien ka jang me namar kadai ka Nongkhryiem kadai sya ka jing sha blai ngange mangir ngim dei long kom Nicodemus ki bisyo sngo dengan long ru kita ki nongle ya ka ktien Nicodemus ngange u shap tieng ki breu ndai to ai pinam shap tieng ki breu namar utrai khat ingi wang ka babel ka ongi kata hatungi bho ki breu ngi bho yu blai hatungi pensubha iki breu na iki pensubha yo ble rang pensubha iki breu ngim long ki shakri jong kris ngam long u shakri jong kris ong pol galatia long nang kong khat bispo ai be finom long kita ki nong pensubha iki breu ba khin jo ble khat eta steven nang kong ru shaki koren ka long menyo ka khat ka bar fly ong to wat ai be fin long ki mrao ki jong ki breu ri to long ma phi ken ki mrao ki jong kris ka dwa ing khuni ki khon jame ai be gen tan mrao il di gen ring mrao il di ko tra kum kita ki mrao ki jong kris Pagin nom rao gi breu ranga dwai ngar khoni gi khon jame ro mata ka sgi kin shuka ngo be kum ki mrao hame baraga ktien ga jame tra ka teng ji sunga dwai nga ngo amen tra ngar khoi fai bor fi nang sto chu ye bi ngai to le ru ge gi fli asno ko ngo ge ga ba bleu akran ha ka donot nom pen slam ma nom pen ap utra ngar khoi fi ku blai shi bon amen